Te shet kumne kan ïa une u powder ïong ai lang bad u pret kumne, hangne. Ai lang bad u pret kumne, da shet une u powder ïong. Te ai ka um ar pela. Kum kane ka pela, ai ar pela. Te pynsah noh pat sa tang shi pela tam kein. Na ka bynta shi packet u henna, shi pela tam khyndiat hap ai beit ka um, kat itu i ba pdeng kein. Te une u powder ïong uba thymmai, u dei uba la don bit, ym donkam shuh da ban ai bit. Lah ban ai ar shamoit ne, lai shamoit ne, saw shamoit, katba phi sngewbit ma phi ban leh ïa une u powder ïong kein. Te ïa kane da phi don por ban ih shi miet, ih shi miet bad une u pret, un kham ïoh bor. Te lada phim don por pat, ba la dep shet mynta ne, dep shet mynta, phi shu pyndep thah kumto, tang shu syaid, tang shu syaid namar hap donkam da kaba syaid hi ban khleh ha u henna. Te sa khleh da kane hi kein ka um. Jar noh shuwa pat ban lait wit kine ki phrew phrew. Te lada phim wit te nai jar re. Namar ong la ïong wit te da sleh khleh to. Te lada phim wit, khleh lang bad une. Te lada phi wit pat, phi jar shuwa kein. Nga te nga jar shuwa. Te sa khleh pat da kane ha u henna kein. La khleh da kane ha u henna em. Ih kein baroh shi miet. Tah pat lashai khlieh kaba khuid. Tap noh pat da ka plastik. Tah rben ha ba kan tap ïa kito ki nohlieh. Te ih lai kynta. Hadien lai kynta sa sleh khlieh pat da ka um plain kumto kein, ai shampoo re. Te tap ha da plastik haduh lai kynta. Te tah shisien shi taïew kein un ïarap ban pynïong kloi, ban pynmih kloi da ba ïong na tyllong. Tang ba un mih iwei hadien iwei. Ym lei da ban shu kumto kumto noh hi. Te lada phi don por, ih shi miet une u pret ha kane ka um, sa khleh lashai da miet. Pynkhluit shuwa pat hi da kaba syaid sa khleh ïa u henna. Te da dei ba phi ym don por re, ih tang kat ban syaid, sa khleh noh, namar ïa une phi ih ar miet ruh long. Te da tang shisien leh kumne pdem noh ruh long, tang ba ïa uto u henna te hap ih beit kein khyndai kynta lane baroh shi miet. Te da la khleh ïa u henna ruh, sa sei kine ki pret baroh khoit, pdem lang bad une, khleh lang, kaba tah pat tah beit tang aïu kein, kaba tah pat tah beit tang uto u henna. Te kiba don rainar pat ym donkam pret re, ki bym don rainar leh da u pret. Ai thied lut pisa kein, te haduh shi snem une u pret um duh re. Te da la dep pyndonkam nai sait re kein kane ka rai, une u pret te un ym sarang re kein. Ih beit hangne hi. Te sa leh kumta kein haba pyndonkam ïa une u powder ïong. Lada phi jar ruh biang, lada phim jar ruh biang. Nga te ba nga wit ne, nga khlieh kumto. Kam sboh bha re em lada ngam jar. Te nga jar shuwa kein. Te lada phim wit re, te nai jar re. Te leh kumto. Lane phi lah ban jar da ka ginger sha ruh kein. Nga jar da katu ba long musari balei. Ka mih bha te. Te phi lah ban jar da ka musari, da ka ginger sha ruh. La dep jar ïa. Te kane em ka dei kaba syaid mo, kane ka um. Peit shi packet nga la ai beit ne. To. Nga ai beit shi packet, nga shi packet nga la dap, don kiba kham heh sniew ki ai ar lai packet ruh. Ma nga te shi packet nga la pahuh sa ba la leh powder ïong nga ai kham bun. Te ka shong katkum ka jingkwah jong phi powder ïong. Te khleh lang mo une u pret, sa weng noh packet. Te i dang la ïong. Te kane ka um ka dei kaba syaid. Leh da kane. Te peit phi em shi packet, shi pela beit katu ka um. Ka ïahap bha te. Shi packet ka mut shi pela. Ih ïa une baroh shi miet. Lashai. Tah ha ka khlieh kaba khuid. Tap ha kito ki ñiuhlieh baroh khoit. Pyndei bha ki doh khlieh baroh khoit. Dep nangto tap na plastik lai kynta. Sleh khlieh tang ka um. Ha kajuh ka sngi nai leh ei ei re. Ha ka sngi kaba bud. Pat um pynïa ñiuhlieh. To ba saw itynnad. Te leh man ka taïew, u shñiuh jong phi ruh un ym hap shuh re. Bad un ïaleh ban pynmih u ba ïong iwei hadien iwei. Tang kata hi. Te ai nguh ïa U Trai. Mynne em nga sleh khlieh te ki hap lai tylli ki shñiuh. Te ai nguh ïa U Trai ba uwei u shñiuh u la hap da u rong ïong. Te ar tylli pat ki dang dei da ki ba lieh. Te nga sngewkmen shibun bad ngam pynlut re ba ngan pynlut ïa ka por ba ngan lati ka khlieh. Te namar ngi ba la tah rong chemical te mo. Nga shu buh por ïa la jong shi snem. Wat la da nga shu ong ar snem tang ba nga shu peit shi snem nga la khiah hi, wat la da nga la ju tah ki rong chemical ruh namar ba nga leh tikna bha. Bad mynta nga ïoh mynsiem bha ba nga la ïohi ba ka ïarap shisha em. Te kiba ïa tah ïa kane ka umphniang ñiuh lieh, kine ki henna ei ei. Wat ju pyndonkam shuh re ki henna chemical namar teng teng ïoh phim ïoh henna re nato na Motphran. Phi leit tah biang da kino kino ki henna, phi sa leit shim pat. Te ha jaka phin khiah tang shi snem, phi hap continue shi continue. 5 snem 10 snem ruh ïoh phim khiah. Te ïa shah lada phim ïoh re, khnang ba kan ym pynslem re te ïa phi phin ïoh ka jingkhiah. Te utu u prek phi lah ban ïoh nangto na dukan hi 10 tyngka. Te utu ka snap ruh phi lah ban ïoh nangto. Te kiba ïoh lad shim bad powder ïong, ki bym ïoh lad re te phi lah ban leh beit tang u henna, te ha jaka jong utu ka powder ïong te phi lah ban ai noh tang ka um syaid lah biang. Te da phi don pylleng, ai noh tang bad ka pylleng ruh, phi lah ban leh noh ha kata ka rukom ruh lada phim ïoh lad re ban thied powder ïong. Te U Blei un kyrkhu ïa phi, ïaroh ïa U Trai. Te mynstep da phi peit ïa kato phi la pdem ne ym to baroh shi miet. Te mynstep lada phi ïohi ba ka i tyrkhong, phi lah ban ai um biang khyndiat ba kan long paste kumto te, namar ban tyrkhong than ruh um long. Te ba kan um jakrek ruh um long. Te phi la nang hi kein ban antad. Te kum mynta ka sngi la dep tah henna ne em. Te phi la tap da plastik kumto, phi la sleh tang ka um. Phim ai shampoo re. Ha kajuh ka sngi nai tah umphniang ñiuh lieh hi re. Kum lashai da miet tah umphniang ñiuh lieh. Pyndei bha ki bynta basaw basaw baroh khoit, ki doh khlieh baroh khoit. Te ha ka sngi ba bud pat da katu ka shampoo jong ngi hi. Phi sa theh ha ka klong ba kham heh ban long ban kynruh. Kynruh bha haduh ban da mih sboh um sabon kumto ne em. Te sa sleh khlieh pat da katu. Te tah tikna katu ka umphniang ñiuh lieh saw sien shi taïew. Da phi lah man ka sngi kan kham bha. Te da phi lah ïa tah rong chemical makna ruh wat ju phut re. Da phi leh tikna te ha ka jingpeithuh nga ïa lade te shi snem nga la khiah hi. Te ki bym pat ju tah rong te 6 bnai ki la khiah beit. Tang ba lada ki leh tikna kein. Te da la khiah pat tah tang shisien shi taïew la biang. Ym donkam shuh re ban tah man ka sngi. Te ha por ba ïoh soh mylleng, pynmlien beit ban bam soh mylleng ar tylli shi sngi. Sa clear noh ka shyntur jong phi. Te na phi thait ban ktha shu phon hynriew tylli, phon kumto ha pressure cooker em, sa dih, dih tang lai sien shi taïew la biang. Te da phi ïa leh chutney ha ïing em. Te thied tu shana budam te, tu shana budam. Mynta ïoh ba 3 kilo te, em dei tu ba don snap tu ba 3 kilo, kham tad mo to. Phi lah ban leh chutney to, ai som ken tang khyndiat, ai bad snap tor. Phi lah ban leh chutney kumto ha ïing lai sien shi taïew ei kumto. Te u ïarap ha u shñiuh, phi lah ban sdie u palak bad u phan kumto sien shi taïew. Te phi lah ban bam kait ei ei lada phi ïoh lad kein. Lam ïoh lad re leh teng khat ruh, te nga shu pynbatai kein kita ki dei ki tips na bynta ba phin ïa bha u shñiuh jong phi. Te ka umphniang te shisien shi taïew donkam beit hi ban tah. Wat lada phim tah da ka umphniang jong ngi ruh. Te da phi kwah ban tah ki umphniang jong ngi kiba long jingkyrkhu ba la duwai phi lah ban tah. Te ynda phi la khiah bha, da phim kwah shuh ban tah ruh, pynmlien beit kitu ki jingbam. Te ka mut u shñiuh jong phi u la bha beit hi. Te wei ba phi dang hap thied beit pat hi ka umphniang te. Shisien shi taïew te ïa phin thied ki umphniang kitu kiwei kiwei te kane ka la long vitamin lypa te. Phim da donkam te ban da bam kite ki jingbam haduh katta katta. Tah kane shisien shi taïew ka la ïoh vitamin te. Lada phim lah ban bam ïa kite ki jingbam ruh kein, ka mut tang u soh mylleng beit la biang kitu kiwei kiwei. Da phi kwah ban ïeh noh ïa kane ka umphniang. Te lada phi lah ban tah ïa kane ka umphniang te kitu ki jingbam, lada phi bam ruh biang ka nang bha, lada phim bam ruh ym lei lei, tang ba u soh mylleng te ha por ba ïoh bam beit kein. Te balei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai. Shu kynmaw wat ju phot, wat ju tah shuh ki rong chemical. Te ïai shah iwei hadien iwei phin ïoh beit hi ka jingkoit. Te lada phi kyrkieh ban sleh khlieh, phi lah ban ïeh tang 4 kynta. Lada phim kyrkieh re, ïeh baroh shi sngi. Te lada phi kwah ban tah tylan ruh, mynta ka sngi ruh phi tah, sleh khlieh re, lashai ruh phi tah. Te sleh khlieh re, te lehse phi tah hynriew sien shi taïew, phi lah ban sleh khlieh tang lai sien ruh. Tang ba tang shu sdang dait malu mala sleh khlieh noh. Namar lada phi dait palat ka khlieh, phi sleh khlieh u sahap ha u shñiuh. Te nai ap ra kein haduh ban da dait ki khlieh haduh katta katta. Te phi lah ban leh ha kata ka rukom. Te tang katno phi lah ïoh, phi lah ïoh hi kein ka jingkoit jingkhiah. Te da u la lati bha u shñiuh, phi hap ai lai sien saw sien kein ban khuid katu ka lati baroh khoit. Te lada phi pyndonkam da kiwei ki shampoo u kham shipor hi. Te kine ki shampoo jong ngi pat kim don chemical shuh re, ba la bun palat ki herbal hangto. Te u la best bha kein. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ïaroh ïa U Trai.